Kani kadai kedudarshan Meghalaya bat ngipyang somhai pibaro shaki thup KHUBOR menta custom. Shuwaban phai shaki KHUBOR ki babnya nginipet shwai ki mat bakongsan. Wanra ka Ayushman Aroga ya ka jing ai jing sumar ka screening bat ka jing benshai shakashnong nong bare dentiar. La khambha ka jing long jing man ka jing shlei ha Assam ya chakmat ka jing ben bana na ka benta ka kwat ka khia shaki taka ba shakta. Sam u Amit Shah ya ka PM Kisan ka jing yo jing mentoi na ka insurance but shipho hajar sanspa propho ki shiti thungkam shaki samla. Penpau u Amit Shah ya ka jing yo I jangai jong ka GYAN ban kintir ya kari India shuwa usnam 8,000 South Inyo penlet jing mud hakinong rap ki samla bat ki kenthai. Bat penpana ka NTA ba penlong biang ya ka examine hadin ka jing yo jing ujor badan ka jing bakla haki jing kili. Mentang ini pet yaki KHUBOR na kaleng ka jela. La penlong ya ka jing ai jing sumar Ayushman Aroga shiver hakashnong nongbare lentiar kabahab ha Amrarem subdivision kabalawanra ya kilat ai jing sumar bat ki jinglum jing tep ki badon kam khamshajan hakashnong ka thau kani ka jing ai jing sumar ka kinthop ya ka jing sumar bayade bat ka kha khunlong ka jing sumar ya ki khanna ka NCD bat ka screening bayade bat ka bampong ka jing sumar TB ka jing ya slok jing mad bat ka jing pha shakiwei ki bor sumar bakham shalor ha ringkat ka jing pen rung kerteng ha ka NHIS PMJAY bat ka jing pen yasno bat u adhar ki bor pinya jong ka kwat ka khia kila pen sngau thu ru ya ki pat nong shong shnong halor ka jing ya da na ukhnang jing pang HIV ka jing tep halor ka jing pang bampong ka kwat ka khia jong ki khenna bat ka jing bam batte ya ki da ka baban khia ya ka jing don kam jong ka jing sumar ban ya da lupa ya ka jing pang bat ban buat ya ka rukom em ka bokot bakhia kawai ka shom ka ba jing pang bakatri ma sudi ka ba ba ma fi ya wo ka asid bara ba ki man dawai asid so ka askawan dai asid ka di ka dai ban dal ka kamet ka chu udai ka dal ta ka jing duna ha ka ba ma di chu ni ni patra yang kamet ka chu ni dan ba ni kuai di rumah dan ba ni di skrap ni dia ini ki patra yang kamet te nanang ni bang ni bate nanang ai ka ka chu de ni ki de wa na kuat ti ya shot ni ba ka men chu ki ku ro pa dai ni ba ya chu ba kan ba kam show ha ka jing suma kam show hatta ki dawai ki ba ka pi a show ka met ka chu ya la ye ko ni ba suma ya ka ba ya ki ko chu ni ro ide ba suma ya ka ek ba ni ai ya ki ba ki ba Maksud ke program kalian सरकार को कथा प्रयोग का 1000 दिन तबाही की staff जो ये किसी बताए किसी कई बात की आखिरी program बनाएगी program में क्या करने से mentang ine phai shaki KHUBOR na kaleng ka than shate lami Menteri ka Sarkar Pedeng Upabitra Magrita ula ong baga jinglong jing man jong ka jingshlei ha Assam menta kalanang khambha hakaba kilat ai jing sumar bat kilat ai jing pentingan kidang yai beteng hakaleng ki jaka ki bala shakta ula ong bakumba shispa khandai pho khnai ki sample jong ka la dep ban pha tes khnang ban pen shisha ba ko di kan long ka basngan kat bahadu sanspa teli ki medical camps la dep ban penlong ula ben rap shu bahadu menta menne Ompat Shemlayo kanu ka jing tip kabaya day bat ka jing sapryang jong kanu ka jat jing pang.
have working on the water quality surveillance also. A total of 199 water samples from various water sources were collected from flood-affected areas and tested in Assam Department of Microbiology, Jorhat Medical College and Hospitals to assess water quality and ensure safe drinking water. So right from those things, water to shelter, each and every sector, with the center and the state government working tirelessly, and that is why now things are gradually coming back to normalcy. Like that, any severe disease so far, like detected is post-flood common diseases like diarrhea, and then some skin problems. These kind of problems are there, and so I have already mentioned that more than 500 medical camps are organized in different parts of our flood-affected area. In almost all, regular visits of doctors and medical team are routine to the relief camps. So things are under control. There is no such severe diseases. Only this common disease, we are taking care of all those things. Thank you. Mentang ina pai shi ki khubor ne ka lengkari. Menteri Ketanat Kampo Iyang, Amit Shah ulalit Shimbanta haka program ha Alvar, kabaha Rajasthan hakaba ula Assam yaki DBT benefits, shaki nongrep kabaha po jongka PM Kisan Samman Nidhi and Crop Insurance Scheme. Ula Samru yaki shithi tung kam sarkar sha shipau hajar sanspa prapongat ki samla, but pli yo umau nongrem nakabanta ki kattu katnitili ki project jongka sarkar Rajasthan. Amit Shah ulak kedawru ya shibuan tili kilat jingerap bala pelat deka sorkar pedeng syaki nongrep bat ha kabag benta jong kerep karyang hakini kisnam bala let no. मोदी जी ने किसानों के लिए, पशुपालकों के लिए हर साल एक योजना घोषित की। 14 में गोकुल मिशन की शुरुआत की, 15 में कृषि सिंचाई योजना और सॉइल हेल्थ कार्ड, 16 में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की नाम, 17 में किसान संपदा योजना, 18 में 1 गुना एमएसपी, 19 में पीएम किसान सम्मान, 20 में एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड और मत्स्य संपदा योजना, 21 में सहकारिता मंत्रालय की स्थापना, 22 में किसान समृद्धि केंद्र, 23 में अंतर्राष्ट्रीय मोटा अनाज का वर्ष, 24 में राष्ट्रीय खाद्य तेल मिशन, 25 में पीएम धन धान्य कृषि योजना और 26 में वाइट रेवोल्यूशन 2 की शुरुआत। Menteri Ketanat Kampo Iyang Amit Shah ula ong baka jingyo I jengai jongka GYAN, Garib, Yuva, Enna, Data, Ennari, kalong kabaya seriem baha bat katong jong Menteri Rangbadu Gari. Narendra Modi hakabante ye ke India kabala roi bha habaro kilyang hashwa jong usnam arhajar saupunyo. Haka jing ai jing kren jong haka program ha Alvar ha Rajasthan Amit Shah ula kadaw ye kilat ai jing yarab nakabanta ki nongrap ki try rijing ri ki khenna samla ki kinthay bat kinthopru ya ka kisan saman nidhi ka sinjam jong ka karkhana aidot ba sanspa klur ki lat yo kam yo jam bat ka jing pinyar ya ka saras diary. आज यही एक ही मन से मोदी साहब का ज्ञान का संकल्प पूरा हो रहा है। उन्होंने ज्ञान की व्याख्या की, गरीब, युवा, अन्नदाता और महिला, नारी, ये मिलाकर ज्ञान होता है। और 2047 में अगर भारत को पूर्ण विकसित बनाना है तो ये युवा, गरीब, अन्नदाता और महिला को ताकतवान बनाना पड़ेगा। आज यही मन से किसानों को किसान सम्मान निधि,
पशुपालकों के लिए 500 करोड़ की डेयरी की व्यवस्था है, युवाओं को नौकरी और माताओं के लिए, बहनों के लिए सरस डेयरी का एक्सटेंशन का काम आज भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है। Menteri ka Sarkar Pedeng Dr. Jitendra Singh ulakentu ya ka jing penlet jing mut ka bakhambuan ha kalyang ka jing ai jing sumar ba katkum ka jing puli ya ka koi ka khya da ka babanjor ya ka jing persang ban lap kloi ya ki jing pang ka jing sumar biang por bat ka jing kya na ka jing wat bnya ki bom da don kam ha ka jing penlet ya ka kot Rheumatology Essentials, a new frontier for aspiring clinicians. Ula ong bakani ka rukam kala ban penduna yaki rukam sumar bat ki test ki bom dadan kam ban kham kyar na ka jing sham slam yaki jing pang bat ban yarap ru yaki nong pang bakin yo ya unong sumar ubadai kar pang ha ka tu kalyang baki don kam bat ha ka por ka babyang ka menteri ka kwat ka khya bat ki kampen roy ya ki long yeng ka Anupriya Patel kala pensha ya ka kamram jong ka Ayushman Bharat ban pinyo ya ka kwat ka khya ka ba pinyo benta lang ya baro ha ka jingi kren ha ka ni ka jingi lang hapo Kolkata kala ban ya ka jingdon kam ban yo ya ka kwat ka khya ka ba pilot shabaro ki briu ka bala ban yo ha ka dor ka ba byang bat ka ba pinhun na ka benta baro kalau ong baka jingpen tray ya ka ABPMJAY ha West Bengal kan nang kampen klan shu ya ka jingyo jingeda ha ka kwat ka khya da ka ba aila ya ki long yeng bakin pendon kam ya ki jingyo jingmen toy baklem dadan kam ban siyo da ka pisa आयुष हमें 16 अगस्त को एक नए स्वरूप में भी याद रखना है और आज भारत सरकार और पश्चिम बंगाल की राज्य सरकार ने जो निर्णय किया है उससे 16 अगस्त पश्चिम बंगाल के आम जनमानस की स्मृतियों में एक नए स्वरूप में, एक स्वर्णिम दिवस के रूप में, आयुष्मान दिवस के रूप में दर्ज होने जा रहा है हमेशा हमेशा के लिए। इसलिए आप सबको बहुत बहुत बधाई कि आज के इस दिन हमने आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना और उसके साथ ही मुख्यमंत्री स्वास्थ्य बीमा योजना को लागू करने का निर्णय किया है। भारत की सरकार आज स्वास्थ्य के संबंध में एक बहुत बड़ा दृष्टिकोण परिवर्तन लेकर आई है। हमारी सरकार केवल बीमार व्यक्ति को इलाज करने में, बेहतर इलाज करने में, इलाज के खर्च को कम करने पर ही ध्यान नहीं दे रही है, बल्कि हमारी सरकार इस पर भी ध्यान दे रही है कि हम लोगों को स्वस्थ कैसे रख सके। तो हम प्रिवेंटिव और प्रोमोटिव हेल्थ केयर पर भी काम कर रहे हैं और हम क्यूरेटिव हेल्थ केयर पर भी काम कर रहे हैं, पैलिएटिव हेल्थ केयर पर भी काम कर रहे हैं। मोटी बात यह है कि भारत सरकार ने स्वास्थ्य को अपनी प्राथमिकता सूची में रखा है। ka National Testing Agency NTA kalapin bana bakan sa panlong biang ya ki examine hakilai tili ki subject jong ka examine UGC-NET arhajar arpunrio nakabanta ubanai jilio hadien ka jingyo jing ujor halor ka jing bakla haki jing kili ya ki subject English but commerce and sa panlong biang haka pratarek unailur katba ya ka subject sociology and panlong haka shipo tarek unailur ya kanika examine la penlong menha ubanai jilio nakabanta ki prapunyo tili ki subject nadu ka arpu artarek hadu ka laipo tarek ujilio hadu lais pangut ki khenna puli bat kinong tre office kila sakut haka kula sahi ashram school kabahapo kendra para odisha hadien ke jing shlei baar na kawa brahmani kabala pen shlei yakani ka jaka puli mennen ki nong penya kila pha ya ki lieng bala penya de ki motor kila pen kenria ya ki khanna kan thai shaka school bakham shngan ha all bat kila pen bet ya ki jing bam bat jing di nakabanta ki kattu ke ni ki bashakta hakani ka jingja Chief Election Commissioner Ganesh Kumar ula ai jingiro ya ka sinjam jingpen thamai ya ka jingpen rong ki kirteng ha ka thop jong ki nong thep vote ha Bihar
But penpau ya ka jingwan poi buon kinong thep vote hakani ka jala haka assembly election jong usnam 8,000 arpsan. Ulo ongru bakani ka jingwan thep vote badang shudap kala sakhi ya jingbuon kinong thep vote nadu bakari kala latlut. Da ka batam lot ya ka jingyo I haka jingwan kinong thep vote haki election badang penlong dangshen haki bubuan kiri. शांतिपूर्ण बिहार के सभी मतदाताओं को मेरा नमस्कार। बिहार की पावन भूमि का नमन करने आया हूं। मतदाता सूची के शुद्धिकरण का देश भर में सबसे सफल आयोजन बिहार से ही शुरू हुआ था और विगत 2025 में हुए बिहार के शांतिपूर्ण विधानसभा चुनावों का मतदान प्रतिशत भी न केवल आज़ादी से लेकर अब तक बिहार में सर्वाधिक रहा, बल्कि अमेरिका, इंग्लैंड, फ्रांस, स्पेन और जापान के आम चुनावों से भी ज़्यादा मतदान प्रतिशत रहा। लोकतंत्र की जननी वैशाली और बिहार के सभी मतदाताओं का एक बार फिर अभिनंदन करते हुए जय भारत, जय हिंद। Ka indigenous defense technology kala shimye ka sinjam haringkat bat ka kava UVA private limited Harvard da ka bapenlong ka jingpen hair ya ka dif yastra MK3 ka bajam. Kani kaling son na kabanta ki pateng banwan balapin khamti da kityar yasyat kadai ka balashna ha India banpen inam ya ka jingla bat jingki jongkari ha kalyang jongki technology ka jongmenta. Mentang ina pai shiki KHUBOR na kaling ka pertay. Ka Ukraine kalasdang ya ka jinghar thma jongka daki drone hapo jongka nongba Moscow. Hakaba ki bor senshar jongkari Russia kila ong ba kilayo siat pala praspa tali ki drone. Layo jing tibru ya ka jinghar thma badang shen jongka Russia hakiba buon ki benta jongka Ukraine hakaba kumba nyongwat ki briu kila klat bat kumba sanphongwat kila mensaujur. Ka nongba ki fru ka dang shem jing e haka jing don jong ki ter bala ban khang la ne ban ai dak la da don ka jing herthma lingba ki sun. Campaigns have become more destructive now that Ukraine lacks missiles for Patriot air defense systems. Ukraine uses its slim resources for strategic strikes meant to weaken Russia's war machine and hurt its budget. This footage Mentang ina pai shiki KHUBOR yele kai. Ka nung kilomet jong ka jila Manipur ka ariha pangambam kalayo ban job ya ka takmak siar haka kerdan yele kai ba shimet jong ki kinthe haka senior category haka Asian Aerobic Gymnastic Championship ba shipho kabala long ha takya te city ha Philippines ka ariha kalapen pau ba watla kalawan balai haka qualification round Henry kala longpat ka baningkong hakala du kabala pen urlong ya ka jing ang nuat bala slam jong ka ban yok khur takma haka Asian Championship. At that moment when I won the gold, I don't know what I feel because the emotion was overwhelming for me because in the qualification I was in third rank and then on the final day I was on the top, and when I saw the score
I don't know what to say in words, but I felt amazing and I can't even describe in words. This Asian Championship was not my first time. In previous Asian Championship, I was finalist and then I came once fourth and then fifth. So from that time onwards, I thought that I should go in the next Asian Championship and bring back a medal. And that was my target from that time. So I always have this in my mind that I will get a medal this time. Ti min tapat ngi nepet ika jinglong jingman kasun bening hakan leng ki benta jong gajela. Hatura kajing shet kalong laipo a degree Celsius, but kajing kret kalong arpo lai degree Celsius, kajing sngam ka hau kalong henripo pra na kashispa, kajing hapslap kalong r.iwe millimeter. Haba pai shanong ba shilong, kajing shet kalong r.riu degree Celsius, but kajing kret kalong khat khandai degree Celsius, kajing sngam ka hau kalong nyopun riu na kashispa, kajing hapslap kalong 100 millimeter. Kat bahajuai, kajing shet kalong r.riu degree Celsius, but kajing kret kalong khat khandai degree Celsius, kajing sngam ka hau kalong nyopo saw na kashispa, kajing hapslap kalong r millimeter. Ka sun beneng kan dumlo, but kala bandan kajing tit uperthat haki babuan ki chaka. Shuaban poi shakabukot jang katup KHUBOR nginipet biang sa shisiya ni kimat bokongsan. Wanra ka Ayushman Aroga ya kajing ajing sumar ka screening bat kajing pensyai syakashnong nong bare lempia. La khambha kajing longjing man kajing shlei ha Assam yat shakmat kajing ben bana na ka benta ka kwat ka khya shaki jaka bashakta. Sam u Amit Shah ya ka PM Kisan kajing yo jing mentoi na ka insurance but shi po hajar sanspa pa po kishi ti thung kam shaki samla. Ben pau u Amit Shah ya kajing yo I jangai jong ka GYAN ban ken tiu ya kari India shwa usnam 8,000 sau kinyo pelet jingmut hakinong rab ki samla bat ki kin thai. Bat pen bena ka NTA ba en pen long biang ya ka examine hadin ka jing yo jing ujor badan ka jing bakla haki jing kili. Ti parlok kat tungila poi shakabukot jang katup KHUBOR jangi menta ka step hadu bangin dai shambyang bat pi shibet gajan mit kuble ye pi barwa.